khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u nongïalam news. Klet noh ïa ka mynnor, phai ka mynta, bad wat khuslai ïa kaba lashai. Nyngkong eh nga ai khublei snem thymmai basuk bakmen ïa ngi lang baroh. Une u snem 2025 u dei u snem uba sniew bok tam ha ka jingim jong nga. Hynrei ngam lah ban tip ïa ka jingim jong kiwei pat. Ïoh ka dei ka snem kaba don bok tam ruh, ïa kata ngam lah ban tip. Une u snem 2025 u la jan kut noh mynta sa tang katto katne sngi. Mynta kaei kaba ngi la mad, la ïakynduh ha une u snem 2025. Ngi lah ban ïakynduh ïa ka jingbha, ka jingkmen, ne ngi lah ban ïakynduh ïa ka jingsngewsih. Ngi dei ban tip bad kynmaw ba katba ngi dang im ha ka pyrthei, ngi hap ban ïaid lyngba ka jingbha, ka jingsuk jingkmen. Bad ngi hap ruh ban mad bad ban ïaid lyngba ruh ïa ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingïam jingjaw ummat. Ngi hap ban mad bad ban ïaid lyngba ki jingeh jingjynjar, ki jingpang jingshitom ha ka met bad ka mynsiem. Kumba mad ma nga lyngba kane ka snem 2025, baroh ngi mad bad ngi ïakynduh ïa ki jingeh jingjynjar, ki jingpang ki jingshitom, ka jingduhnoh ïa kiba ïeit kiba thoiñ, ki kmie ki kpa, ki khun ki pyrsa bad kiba ha ïing ha sem. Ngim lah ban lait na ka jingïap. Ym don ba riewspah, ym don ba duk, ym don ba rit, ym don ba khraw. Baroh ngi mad, ngi ïakynduh bad ngim lah ban lait na ka jingjynjar bad na ka jingïap. Khyndiat eh kumba pynshad jingmut, lada ha une u snem 2025 ngi la mad lane la ïakynduh ïa ka jingeh ka jingjynjar, ka jingpang jingshitom, ne ïa ka jingsngewsih jingkhuslai, kumba mad, kumba ïakynduh ma nga. Hynrei haba ngin sa rung ha u snem 2026, to ngin klet noh ïa ka mynnor kaba la dep. To ngin phai sha ka mynta bad ba ngin sa jam ïa une u snem 2026. To ngin kyrmen bad to ngin khmih lynti ïa kaba bha tam na ka bynta jong une u snem ba thymmai. Ngim dei ruh ban khuslai ïa kaba lashai kaban sa wan ha ka jingim ka jong ngi, naba ngim lah ban tip lypa aïu kan jia ha ka jingim ka jong ngi bad kaei kaba ngin sa mad ne ngin ïakynduh ha une u snem 2026. Lada ha une u snem 2025 ngi sniew bok, ngi mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh, ngi hiar ha ka khaïi ka pateng, ka khih ka kamai, ne ha ka kam ka jam ka bylla ka sngi. Bad lada ngi la mad ïa ka nemsniew ha une u snem 2025, na ki marep ki mariang ki jong ngi, ki jingthung ki jingtep, kim long kiba bha ne kiba seisoh, to ngin klet noh ïa une u snem 2025. To ngin phai khmat sha u snem 2026 da ka jingkyrmen ba un long u snem ba seisoh bad uba dap kyrhai. Kynduh jingkyrmen na ka bynta jong une u snem 2026. Ngin kyrmen ba une u snem 2026 un long u snem uba dap jingkyrkhu, uba pahuh uba pahai, ba ngin bit ngin biang bad ngin pahuh ngin pahai, bad ngin biang ka kam ka jam, ka khaïi ka pateng, ka bylla ka sngi. Lada ha une u snem 2025 ngi la mad ïa ka jingpang ka jingshitom, ka jingïam jingjaw ummat, ka jingsngewsih ka jingkhuslai bad ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi, to ngin klet noh bad ïeh noh ïa kita ki jingkhuslai baroh ha une u snem 2025. Bad to ngin kmen bad ngin jam sha une u snem 2026 da ka jingkyrmen ba ngin sa mad ïa ka jingkmen jingsngewbha ha ka jingim ka jong ngi. Ngin kyrmen ba une u snem 2026 ngin sa ïoh ki jingkoit jingkhiah bad ba ngin sa lait na ki jingeh ki jingjynjar baroh. Ngim dei ban buh lypa ïa ka jingeh na ka bynta une u snem. To ngin klet noh ïa ka mynnor kaba la dep. To ngin phai sha ka mynta bad wat khuslai ïa kaba lashai kaban sa wan ha ka jingim ka jong ngi. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.